Kuliah pun di Februari kajing betip nam ta ka result ka badai kajing mere menta ka sengi apo fast MLP moyong Southrick Februari arjarapsan jong ka UB kategori tementa ka sengi ki bayo excellent ki don hadu ndriu ndrung ngode ai khat ar ka first shift khat san ka second shift ar fulai ka third shift bat khat ndriu ha ka fourth shift baro ki nongwan mare menta ka sengi ki don gumba siajar new flying ngode ai ki ba pass ki don pras pa khat prangut ki ba fail ar spa san ngode ai te sa check himapi ya result jong baro nang ni sapo